Kaseng Jaintia Students Union War Jaintia Circle mentah kesengi kalalit banjurib ya kekali 108 kabadan Haamlarem Subdivision hapo Jaran PHC. Kumban cipen kenmau kaseng GSU nadu usnam arhajar khatpra kaladawa bayaki kali 108 deban penken riakno syaka Amlarem Subdivision hadian balap penken riakno iki nakatay kejaka syaka weipat hausnam arhajar khatsau. Kajing dawa kaseng kala urlong hadian baka sorkar bat ka GVK kila penpoi biang ya kita ki kali 108 sya Amlarem Subdivision hakini ki khandiat banai baladem. Kumanang penjanay kajing traykam kakali 108 kabalong kakali kit nong pangikipait ba kathan war jantia kidukhat kaseng kilalit hidaladi banjurab ya kite ki kali banlap ya kijing duna karukom traykam jongki kania kajing let jurab kalong banang penjanay karukom ajing syakri ki kali kit nong pang 108 sya upait ba nakaliang kaseng hadian kajing ut jing nam jong upait ba kathan kila syam shisha bagi nong tray lani ki nong Sumar Nongpang jong ka GVK ha Amlarem Subdivision kilong tang ki bakhandiat ngut bat don ru ka khap bagi kali ambulance 108 la shuhab ban set da kitayo kumta na kaliang ka seng kala dawa mardor na ka GVK bat na ka sarkar ban penbiang ya ka jingdon kinong tray jong ka 108 apo Amlarem Subdivision khnang ba kan om dko ka jing ai jing syakri ka kali 108 cha upai ba ka te ka than kumta na kaliang kaseng kaladawa mardor na ka GVK pat na ka sorkar ban penbiang ya ka jingdon kinong tray jong ka 108 hapo Amlarem Subdivision khnang ba kan om deko ka jing ai jing syakri ka kali 108 sya upai ba ka te ka than GSU War Jaintia Circle pat lagi snem ki jingdawa ki bala slam ni dawa ya kene ka service 108 tengi penpa ko jing songo ya ka sorkar ya ka GVK bat ya ka DMHO kabala la bat penpo ya kene ka 108 hane ka Amlarem Subdivision te nakaliang kaseng hakajing jurip ya kene ka ambulance dengilap bun kijing duna wat hakiliang ki staff ni iba kan nakaliang staff bagi de bandon ndrungut re katkum gajing kami lane katkum gajing keli na ki staff ba haduk mentahi ki dangdon tang sangut te kamut laingut ndrungut ki de bandon laingut ki pilot bat laingut ki MT ndai habangi syampan ki dan tang sangut te kapolong kaweru ka ba kya ya kan ka ya gini ki staff nomor ba ki mlahi ban function ba ya kan ambulance nomor ki don ki cap kita yo ba ki hap ban stop ya kan ambulance te ka simjing ki pat ba ro wala ki don ha ki emergency case tengi nakaliang ka GSU ngi karpat ka sarkar ba tu pet tu kami ba ya kan ka GVK ini kantam ki staff bagin penbiang ki staff kanang ba kin function ba habor apsa unta habor ki benai ba habor ki snem